bangen sangu ya jisu nagabinda ka nega step nagabinda ka jingai ka jingkar ko baro nagabinda ki bapang ki bashitam nagabinda baro ka parte kam tame ya ka Middle East ka banang ya jur ya ka tuma hapadeng Iran bad Amerika Israel bad baro ki ri ka bamarjan ngidwai bakan don ka jingsu bun ki bru ki la sakut ha ki ni jaka ha ki airport ha ki jaka trai jongki nanduai na benda jongki baro benda gasngi kadega jingkan mau I jeng image nga beladap kin dais nem janga jinglar jongi iduai na benda kamin siam jongiru kumjuru ibadon ibai bersen Paul ibapang beshitam iduai na benda jongiru ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid ka jinga jongu trai jongi Jesus Christ bad ka jingi jongu blai lem bad ka jinga sulak jongu men siam Bakhuid kindon rengka bat pi barong ko himen ko para hagajin pulengi usngo bagajin kot kalong ban long ki bakongo ya ka hukum jongo belai ban im ya ka hukum jongo belai ban pintre kam ya ka ain jongo belai hagajin im jongi nimla ban pinduna eye na ka ain jongo belai ni de ban long ki ba ya ya ka lindi jongo belai kam da me hagane ka yem lend nginam pin paid ya ka jingim jongi nginang pintrit ya la de nginang thied ya ka shadem jongi halar ki jimba kala halar ki jing duna jongi par nginam phai shau jisu da ka jing sngorit men siam da ka ba IT ki pop jongi baro ha ka ba kuslai hala ka donur ka men siam halar ki baro ka ba ki ba ngimlin ban le ki ba ngimlin ban im ha ka tin ka tele jongi ha ka jing long jongi ha ka jimur jimbar kha jongi ha ki inga sem jongi nginam pan map na jisu Jisi ba it map yangi site kud yangi na baharo ki pop yangi bangin dupla balong ki kun ki ba ishir ham yam nga pala how play badon bor baro but happy ko himen ko para le pop shibun e da ki jim barka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra e janga Namarkata ngakarpari ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teisoti yaki angel bat kiri kuid padiapi ko hinmen ko para benduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badon board baro nisne yangi badandala mapi ki pop jangi unilam yangi sha ka jingi bam jikut amen try can rat ko blay se yangi Try and rat go blaze yangi Cristo go Cristo rap go no benim jangi benim yangi Try and rat go blaze yangi Try can rako blaisne yangi Cristo mako Cristo rap kono benim jangi benim yangi to nginia duwai Iduai na kabindagi jing kumushime shimejung. Bangin long ki kun ki bakam janai. Kam isune yekiwai hagane ka Portland bandu pin bhashushu ya ka jingim jungi. Iduai na binda baro ka jing don kam jungi. Kas jing suk jung ka parte. Iduai na binda baro ki bru ki baron hapadeng ki jing jinja ki batya ki hospital. Iduai na binda baro ki bru badang yam so si minda kasgi. Baka bor jisu kanam pentengen ye kibar koblei me ubalahi kai yangi ban penchitom ya kamet bakan kia kamet siam to hangi to ai hangi ya ka bor ban kia na ka pop baro
But ka jing kalain ka donut ban pindep yaki hukum ka jingir jame. Dau trai jangir Jesu Christ kun jame. Ubayim bad sensha renka bad me. Ha ka jingelang kawe jang min siem Bakhuid. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih nagi kitab u Daniel na tu lupa. Ngadua ya try ublay ba kraw bar ba iping. Uba ba dia kajutang bar kajing id ba isnay. Bar kito ki ba id ya u. Bar ki barakhe ka hukum jong u. Ngila le po bar ngila le bom day. Ngila le runar. Bar ngila le persyap daga ba paidin palendat naka hukum bar ka an jong me. Ngim syam la syashkora ya ki chakri jong me. Kina tu lupa. Kibala keren hak kerteng jong me. Hakis im jongi. Hakinong sinsyar jongi. Hakik pa temen jongi. But hakijat ben riu baro sitelub. Hamek ko try kadon ka hok. Henry hangi pat ka jingle ran. Kat hadu ka ne ka sngi. Hakibashong hajuda. Hakinong shong shnong ka Jerusalem. But habaro kipaj Israel. Kibadon hajan but kibadon Sngi. Hakaleng kiri kiba melapen sapret yaki namar ki jingshet kala chongki persya yame. Hangi ko try kadon ka jingle ran hakis im jongi. Hakinong sinsyar jongi but kikpata men jongi. Namar nginale po persya yame. How try ublay jongi kadon ka jingmap but ka jing snay. Namarngi haramya u. Parngim syam la kongu ya kasuru try ublay jongi. Daga babod ya ki an jong u. Kibala ay hangi. Daga kisakri jong u kinatu lupa. Kaktiun jong u try. Yisungu yauplay. Samnya pukundai nambar nyospa nrukusa. Nyospa nrukusa. Gentil balik ia om
Sim berkajing im ku try medan ka kubor jong kajing im bom juku ya royu try u Kristu yang joy pasap ka gospel jong Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli ni aga gospel Bakhuid kat kum ulukas. Jesu la ong halaki sindran tolong ki bayisine kumba upa jompi ulong ubayisine. Wat bishar but en bishar yapi. Wat pendrem but en pendrem yapi. To map but ensa map yepi. To I but ensa I yepi. Daka jingtau kabapura, kabala tenyan, kabala keri, kabasle, ensa I hapane jumpi. Naba ka jingtau kabapi I, kanlong ka jingtau kaba pin yo. Ka gospel jong utrai Tingera ya make us grace. ko himmen ko pera bayir ha utrai Jesus Christ kadba ngidang don hakene ka ayom Lent kijimpule kipenkan mau sashasin yangi bang ngide ban shimkia ya ka jingim jongi ngide ban shimkia ya ka jingade jongi bat ki parabrio bat ngide ban peit barabor wat nuksa na uble ubalatao yangi ujisu uyai bateng ban kundu yangi ban bud ya upa bud ya ka jinglong jong upa Nanda ukran hangi kabayade bat ka jingim jongi mangas ngi bat ki bruyu. Ngidi ban peit ki bruyu kat kum ka jingduna jongi henre ngidi ban peit bad id ki bruyu kat kum ka jinglong jongo blai. Bat kabamod ka jingtau jongi kalong ka jing pura jonga jingisne jongo blai. Ka jingtau ka bang ideben bat habang yade bat ki brio kalong ya ka jinglong jongo balai ka jingisne jongo balai jingi jongo balai ka jingkloi jongo balai ban map yagi tenang no nginio kane ka jingtau man ka kerlep mat ha ka jingim jongi ngiyom ma dia kane ka jingtau manga bat mapi ngi im ha kane ka parte namaru blai ubat ha ka ti jongu ya kata ka jingtau badaka ta ka jingtau ubishari yangi upeit yangi namarba ublai upeit yangi da kane ka jingtau ngi lai timbun sin na ka jimma na ka jingser na ka jingsha penrem but ngi baro ngi deben peit kumno ublai upeit yakiwe kumno ujisu upeit yawe ladang istang ban peit kumba snow mangi ne kumba bishar mangi kumba perkat mangi nginsa penrem bon gibru saudong jongi shua ban le kano ka kam isne yekiwe ne ban kren bha yekiwe ban id yekiwe ban map yekiwe ladangi pendon kam ya ka jingtau kabang
sna mangi kata ke jingtau kan shet kalayangi. Namar ha kata ke jingtau jongi omdon eye kabalong ke jinglong jongo bale. Ke briu ki beshar pinrem bon ki briu hagane ga door. Ki briu ki le bain bon ki briu hagane ga door. Namar kila snahi ya ke jingtau but kila buhi ya ke jingtau ha ka perkat ka perdain jongi ha ke jimpe jongi ha ke jinglong jongi bat ki se barobor ya kata ke jingtau. Kakatinu bale ka kot ka weringi baro bangi de bandon ka jingtau kum ka jong uble ha ka jingem jongi. Tendeng habangi le ki kamizene habangi kapoy ka bendaban map yano habapoy ka bendaban yesuk badno ngi kerli hapo jongi bonsin udon hok ayu ben yo jing map nanga kadon hok ayu ben yo jing map nanga katnes nem kilale kumne yanga te kimdon hok satia ben yo pidyang jing map ne jingit ne jingis ne nangi kane kade ka dur ngi bonsin perkat hapo jongi namar ngitep hapo jongi yakum kini gi jingtau but ngi stang ban pentrei kam yakane gi jingtau habangi pentrei kam yakane habai himmen ki para jongi kille bain yangi ne ki le kano ka kam persha yangi ne haba ki le kano ka kam bamhok persha yangi ngin stang ban yait kumno ngin stang ban yait kumba yad ya ka pertai ladai himmen jongi I para jongi I le bain yangi ngin le komno ngi file case persha yaki haka court ne ngi ra yaki haki jing bishar ne ngi court yaki jing alam jongi paid ba ngi bishar yaki hakama jongi but ngi kemen ban yo I baki la sha penrem hakamat ki bru ngi barabor ngi aptap kumno ngi laban riam yaki wai namar ki la les new yangi kane kade ka dur ka parte ka hikai yangi kumbangi yosno menda yakitma hapadeng Iran bad Israel bad America bad baro kiri ki ba marjan ha Middle East kay ka badang jia hapadeng jongi lese ha ke jimmur jongiru dongi jingkwa shalindet lese ki kwa ban yakinino ya ka umpiniang badon ha ka ri Iran omde na marba ki kwa ban manra jingsu ha ka parte Henry na marba ki kwan iye haga jingem jonki habang ilong ki buriu ba pentre kam ya kum kane ke jingkwan ya lade ne kano ke jimman doi shime ngis tang ban bishar pendram ye ki vai ngim keinshu ya ke jingem jonki ba lulu ngim prakashu ya ke jimplace naham kabakata ya ke longing longsen ngim ken maushu ne ngim perkat lemshu ya ki ummat kabaki kon gikti ki jaw habang ilebe ni ano na marban pengsan ya ke jingem jongi bonsin kane kade ke dur ka parte ka yai ladapi lebe ni nga ngarungan lebe yepi ladapi pen sosi nga ngarungan pen sosi yepi Henry ujisu bu hakama jongi da kawai pat ka jinglong jong ka hima kanda ladapi pensausi yanga nganom pensausi yapi Henry ngan treshitam ban pengaman yapi ladapi lebain yanga nganom lebain kala yapi penban ngasumar yalade bangannom kranshi kendin ru persha yapi ladapi kinino ya kakaspa ka paujonga nganom yang persha yapi pinban ngakoloy ban ay sa kindiyat yapi naka jingdo naka jingrit ka bangadon ka jingtaw jonga kalong ka jingtaw jongo ble ka donur jonga ka mensiyam jonga ka jimur jimbarka jonga ka dab naka ne ka jingtaw ban nga im kumba im uble namar bale nga le kumne ngakot yalade ngalong kristan Kaya ka jingya per ka nga wanra ha ka parte ha ka imlang salang ha ka ingasem namarba ngalong kristan namarba ngalong ukono bele ngam tre banle kumbale mapi namar nga yai katkum ga sur jongo bele nga yai katkum ga jinglong jongo bele habang stang ban sautu yakane ha ka jingya de jongi ha ka ingasem jongi
Haka jinga de jungi bat ki himmen ki para haka perte. Haka jinga de jungi para kina. Haka jinga de jungi para samla. Haka jinga de jungi para longome para longapa. Ngin stang ban pinpao yaka nega jinglong hakamat ki vei. But kin kille iepi. Bale pile katne ki kam isne. Haba kive kile sniu iepi katne. But pinstam ban jebab. Namar nga lekom ne. Namar nga don hapo jonga ka jinglong ukris. Kive kinum laban sautu habangi jubab kumne. Nga mapia itai buryu. Walada itai buryu le bein nga linder tide. Pshilender ka jingim nga yomat tang ki jing sinyo now. Henry nga kloy ban mapia wu. Nga kloy ban mapia ka. Nga kloy ban mapia u kunjonga. Nga kloy ban mapia ka kunjonga. Nga kloy ban mapia ki marjan marpa jonga. Namar ka jingtau jonga. Kalong tik ka jingtau jongu jisu ha ka jingim. Henry lada klamsen shada ka ne ka jingtau. Ngin ong haba himmen jonga le bein nga. Ngaru ngan se madan yakata ka jinglong pinkhiar put yakiway. Ko himmen ko para ha ka ne ka len. U Jesu u kot u veriangi. Ban ikmi yala ka jonga mensiyam. Ban pinbait yaka rukam bangitaw ikibrio. Nang ta sa pinjanay yaka jingtaw jongi. Kat ka jingtaw jongu Jesu. Kat ka jingtaw jongu ble. Bat kata ka jingtaw ngi kot. Le isine kat baki brio ki le bein yapi. Le isine yaki baduk. Bad rabarabor happy. Haka plajambi yaki kam isine. Kanampa pilaban long ke ba kluit men siam ha ka men jingim jombi ha ki kran ki kana jombi ha ki kam gi jam jombi kanamba katshaba pilait pin kindiu ya Jesu namar ngalong u kristan ngalong ka kristan Jesu be yit karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi da ka ne ka jingtau jong ka beneng kanamba nginduk yo ya ka jimpura jong ka jingisne jimpura jong ka jinga e jimpura jong ka jingid haka donut haka mensiem haka yinga sem jongirum enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko paratong in yang tong in plai ka jinged inam penskem shushu ya ka ne ka jinglong ukris hapo jongi iwei pai ngangit au blei pa padon board baro unong tao ka beneng bat ka kendo pad how Jesus Christ ukun pa marwe jongu utrai jongi ya bala puna mensim Bakhuid ya bala na Maria Trisuti bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar panaya la ya platep ya ula kiasha ki baya haga Sngi ka balai la mi pan ki baya ula kiu shabene usham shakamonu blei pa padon board baro nang daun wan pan ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi thau men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingaselo ki rikuid haga jimma pigipo haga jimmi pat ka don daga jingim bam jikut amen Lai spa prapusa. Lai spa prapusa.
ya duai ko himmen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba pediang hun hau blay upa ba don bor ba ro. Ha ka jingis ne ko try to pediang ya kini ke jing tuai jongi but to polite na ke jing kring ba kenja perte ya ki tu ki ba mesha ban shakri ye ki jing maya ba kenja bening dau Chris utrai jongim Amen. utrai undon reng ka bat pim to kan tiu ya la ki donut tong ina ingu ya utrai u ble jongim da shisha kalong kabashong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi bana kangu kadem jongi da ka jinglan lade kanamban pindu bor ya ka jing sarang jongi ki nong pop bat pelong yangi ki nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jimbam jongi haki badu bat komda ngi pendon buram yame rengat bat belin ba ki angel kat ba ngi penbana da ka we kasur ya ro Bakhuid utrai Bakhuid ubleki pai Bnen wak berteki dap Daka buram jombe Ruai usana shajrong Ruai usana klemput Ruai usana yuble You know Yarmo yutabawan Aga gerteng utrai Neng bak berteki dap Daka buram jombe Ruai usana shadrong Ruai usana klemput Ruai usana yuble Juno ko himmen ko para tongin pendam ya lade hakamatu jisu inakar pat ya ublay upa ban payo men siam Bakhuid halo jongi bangin dup long ki badap da ka jing tau jong ka beneng jing ka jingi sne ka jong ublay ka jingit ka jong ublay jing kloy jong jongi ban map ban kudup ya ki batolot bor hapadeng jongi kramba ka bor men siam Bakhuid kan yalam kan penyajan yangi shaka beneng iduai na du ka tawano dashisha melongo Bakhuid kotrai katamay jang ka jingkoid barom namar katangi karpadyame to pen koid pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da kaba payo mensim jame kum ga umjer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bakasnam jangotrai jangi o Jesu Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi haka ju keru kamendala la yabam ulashim ya kakuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halaki senran u om toshim batodina kane pi bara namar kane kalong kakuri jangas nam janga janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimmap yeki pop to le yakane ban kan mau yangam
ko snam bakardor jangu Kristo pen kuid. Pen kuid ya ke men siam hadim pen kuid. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Kam dame ki to baro batang ha ki hospital ba pe. Ya da yang inaw ba me. Kajimaya jongka jingate. Katasin bangi bamyune uku Badmidina kane kakuri Iben benaga jingya jungmi putra Namar kata ngi ki ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit banyang hakama jamme badban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadi me ba ngi ki bayo binda hakamet badas namu kris ngin ki bela pinyat le kawe da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala kaparte, but penjana yaka haka jingi, rengat badulio upa Bakhuid jangi, wilbert ubishab jangi, but bar ki lingdo, but kirinium. Taken maulem roy ki himmen ki parashin rang but kinte, kibala yutia daka bakarman yaga jimmy pad, but yabaro kibala klat no haka jingis ne jamme, top pediang yaki, shaga jing shaika kama jamme. To hisane yangi barangi karpadiame, barenga but kamaria teisuti Bakhuid kakame jangoble. Ujasa Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikoid ki bela pen soba yeme pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut but bangin yo robert pindon buram yeme da ukun jame u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badan bor Haka jingelang kawai jungamen sim Bakhuid barok keburam bat ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko parato ngin duwai bangi ngin yo ya ke jinglong jungu play haka jingim jungi haka jingade jungi haka jingim jungi haka nega parte kat bangi akendu iki briu batalot bor ki briu ki bale bein yangi ki briu ki bayisi yangi ki briu ki bakarshan yangi bangin langkum uppa ublay uppa hamal ki benta jaga jingim jungi inang duwai na benta bar ke jing dungu shime shimet ki duwai na benta ki jing lumlang jungi rikende bat ki bala du lok haka ne kasngi sai jain kadba ki lumlang kin yo ke jingai ke jingar ko haka tinu blai ban dup pin bha shu shu ke jingim jungi ko pa jungim ba ha bani ka long ko we ke teng jungi kan wan ke ima jamme ka long ka mon jamme ha kan do kum ba ha bani to ai yang imin ta ke jim bang jungi ka ba ha kasmi batama pingi ren khang jungi kum ba ngi ru ma pi ke beles niu yangi bad batelam yangi shak jim ban shoy rei to light ini na ka basniu top light yangi karpat ko trai na ke jing sini baro ha ke jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ke sngi jungi Knamba da ke jing arab ke jing isne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ke jing jin jar baro kat bangi da ngap kamelendi ya ke jing garmen Bakhuid pat ke jing wan pa jung nom penim jungi o Jesus Christ Namar ka sume ka long ka iman ka sume ka kor ka buram shalom la shalom Kotrai Jesus Christ meyu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ka jing ai janga balang jamme ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ka jing suk bat ka jing yat le ka wai kat kum ka mon jamme mame uba im bad basencha junom la junom Amen. ka jing suk kotrai kandon barabo renka bat pim dap da ka jing do Kristo ngini ai markeli Kukun lang roduble, make it keep up per day. To sales in the yagi,
hakami ukun lambro jung blai hakami bucket na ka pop jung parthe sukit to bela ko cha ka jing ka wai jung ukun lambro
Kotrai Jesu idam daga jinggamen namar han melawan hapoga donur ka jogi pinku burom yangi daka jinglong jame daga jinglong jong ublay upa lemba kanega communion Bakhuid communion mensiam Jesu pangindup laban pentray kam yaga jinglong jame haman laga jingim jogi aga jingade jogi bagi himen ge para apogi inga sem jogi habangi don galat kalente ban ma bani asup bani isne yakebe yarab ingi ko Jesu Balong kumame ko Jesu haman laga galit ma pingi pin klein boringi daga bojang ga bening hagani galit ma kadame kon me veri vai pai vai balong kumame hakaba raya ka jing dau jang ga bening Jesu bai kadbangi dandon kane ka jing dau jang ga bening ginang dapura daga jing isne ga jome daga jingit ka jome daga jing map ka jome daga jinglain bojang ga bening karko yangi pen slay yangi pen koi pen khya yangi hagane ga por Haga met ka pan haga men siam jogi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 I boring Jesu ben slaying Jesu ben God ben giaya ki bapangi bashitambar ki bashimenda hagane ga mas Bakhuid Jesu online bad hagne hakamajame karko ye ki ben slay ki ben gandang ye ki Jesu belai lud ye ki ko Jesu na bar ga jinglam ba men ko Jesu ka batre haga donur ka men siam jangi ka ba prolong yangi ben yeshun paramangi Jesu hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngindia duwai. To ai baganega communion Bakhuid kotrai kan pen kud yangi nagi kambamen but kan pelong yangi kinongyo binda haga jingkamen beneng dau Chris utrai jangim. Utrai undon rain ka but pim nguya ka klejam bi kar pare ka jingkar ku hakane ka yom Lent to pin skem ye ki donu jangi ringe jame ko trai ngi kar pan but to pin kalai ne ki daga bo janga jinga e jame bakin yaine haka ba kar padi me but ki bashida haka ba ya eat markelian dau Chris utrai jangim play badan bor baron kar ku ya pi uppa barukun badumen sim Bakhuid ya lesuk ban pan bana ka kubar baba jong utrai daga jingim ka jompi sngo ba pen kan mau ya baro ki longumi longupa baladu lok ki ba imarwe ban man chimenda ha ka program shisngi ha ka nega sngi sai jain kalong ka ba seiso ha ka jingim jongki kinang yo jimut batimai kinang yo jingker ku ka batimai kinio kalendi ka batimai kumno ban penjan bar Jesu ambar handrip Kaburam hak baba de kulur men sim Bakhuid balam baba Nyngkong en yero Jesu Christ